We are going to work together with the religious organizations. Presiden Jongkeri Kenya, William Ruto, ulakan tu ya ki balang Kristan ki badan hagari Kenya, ban ai jing hikai syapang ka syongkha syongman, ka balai hikai kat kumna kaktian ublay. Kata kamon baka jingi syongkha, kandai bet apdeng ushinrang bat ka kentai. Ula weru ya ki ban hikai bat ban sapriang, ya gine ki jing hikai. Kanang baki beriu kin om yat, bat kin om ngom ha ka jingi syongkha ka bakhala, ka badai ka jingi syongkha para shinrang ne para kentei. Presiden Ruto salia ban penpau ya ka jing sngau jong wat ha ki news channel kum ka CNN. Ula ban nia syusyu bakari Kenya ka don, lagi dostur ki riti jongki, bat kin yai penne ya kata, bat ha kin buramru ya ka dostur jongki wei. Ula ong ba ukermen bagi weiru, kin buram ya ke dostur ke ba maki kilabat barok si kata. Kamtam ha ke bayadei bat ka syongkha syongman, ke badai bet ha pedeng ushenrang bat ke kentai. Ula ong ru ba ke ri Kenya ke dei ke ri ke ba syeptiang ya ublei. Badru ke dei ke ri ke badang bat ya la ke riti ke dostur. Kumta on don jaka ya ki bakwa bane syongkha para shenrang ne para kentai. Ya kane ka jinge syongkha para shenrang ne para kentai kala bandon haki wei pat kiri hendrai ompat hapok kari Kenya. Sisa ka balang Kristan omtang hapok kari Kenya hendrai wat hapok kari jongiru. Ngila dei ban ai ki jing hikai syapang ka syongkha syongman kamtam ha ka bayadei bat ka syongkha hapadeng para shenrang ne para kentai. Namar ba kaktian ublay kala maham syai persya ya ka jingi syongkha para shenrang ne para kentai. Badla tho syai syapang kane baka dai ka jing ijli yakman ublay. Kaktian ublay haka kitab Leviticus kala nong ka ba katpra ka dukot ka ba arpoar ka ong ba ombit ya uno ubreu ban yathia syongkha para shenrang ublay u isi ya kata.